Kas ni palai kata yo ke baar pho lai ka por lai ya ka chingpule na ka shti jong Paulus bakhut she Kristan kolose kala nong ka balai khot ka ar hadu khan nyu ko para kum ki bala jit jong blai ki bakhut pat ki ba ik tu phong da ka ching sulem ka jing subun ka ching sungrit ka ching jumnut pat ka ching sha da ka ba yes sa mar kaliang balda no udon ka ching ujor persya yano to mar kaliang kumbau try ulama pi piru pidei ban map bat alor kini baro to pong da ka ching jing ik ka batte song ye baro ha ka ching de jingmut bajanai bat to ai ba ka ching sup ukris kan san shar ha to no chong pi sha ka bala khot ye pi da shisha ha ka wei ka met bat to long ki bas ngu to ai ba ka ktin ukris kan shong ne kar ha ye pi kat ba pia hi kai bat kan tu para ma pi habaro ka ching start bat kat ka ba pi rwai yaki sam bat ka ching rwai replay bat ka ching rwai ba shot man sim bring kat ban ka ching sungu yaw play ha ki do not chong pi baro kat ka ba pi le ha ktin ne ka kam to le ya kata baro ha teng try jisu da ka ba ko ngu yaw play ukwa leng ba chong các tin trong try isungu yêu play làm shim ka sam chispa san po kat iwe tar hadu panriu ka chingpule na gospel kat kum Lukas kala nong ka panriu to kon ar new hadu lai pra u jisu la ong Alexandran nga ong happy kibas ngap to ik yakinong shun jong pi to le bha yakito ki isi yapi to kar khu yakito ki batim yapi bat to duai na banta kito ki bale to met yapi ha uta upathap yapi nakat ko we ka ngap to pen sha ha u sa ko we pan bat ya we ubakani ya ka chen kup jong pi bat khang bon un shim ya ka sok ti po jong piru to ai ha uno bapan ai na pi ban nau ta bo ushim ya ki mar ki mata jong pi wat pan biang ya ki kumba pi kwa pa ki priu kin le e pi to le kum ju ya ki lada pi ik ya ki to ki ba ik ya pi bali pi dei ban yo singkar khu namar wat kinong pop ki ek yekito ki ba ek ki balada phile bha yekito ki bale bha ya phi balei pi de ban yo chingkar khu namar wat kinong pop ki le ka chu balada pi ai kliang yekito na ki ba phi kermen ban yo piang balei pi de ban yo chingkar khu wat kinong pop ki ai kliang para nong pop bakin yo piang kan chu Henry to ek yakinong shun jong pi bat to lep ha yaki to ai kiliang but what community ban yo biang bat yakabai nong jong pi kan long ka ba kraw bat pin sa long ki khun jong play ba halor tam na ba long ubash ba ya ki basingu bat ki basniu te kumta to long ki ba isnai kumba pa neng jong pi long ba isnai what bishar but on bishar yapi wat penrem but on penrem yapi to map but on samap yapi to ai but on sa ai yapi da ka ching theo ka pura ka bala tenyan ka bala kar i bha ka ba shle an sa ai hap ne chong pi haba ching theo ka ba pi ai kan long ka ching theo ka ba pi yo gospel jong try kaching ro ime Chris